ka kunhun ki samla nya thuk lane ki kunhun nya bike haka jalla Meghalaya kabala jutip kum the Ultimate Bikers Association lane ka tulba ka khot ka wer sombha ya baro ki para samla ka jalla ki banyak thuk lane ki banyak bike banwan banya shem bentalang syaka Christmas Carol kaban salong haka khatpra tarik unopra 8,000 arpway kaban sedang nado ka office BSNL Shillong kaban yai terter Shadow Shathain Eastern Ribhoi.